kublai pi baro nakaliang kadudashin kendra Shillong ipediang sobhai pi syakathup khubor mataka janmit Shwaban Paj ki khubor ngenya pet chwai ki mat bakong san Kintu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi lengba ka Man Ki Baat badai ban yalap syapang ki ki bapinni na ki shnong ki thau hakane ka ayom lek men banwan Penyaso iba sounder SKG syaka Trinamal Congress ringkat bat kinong kershan jong i Thau Kalasken Community and Rural Development ya kapung ridok kha banlong kalat kamai kaji lengba ka scheme MGNREGS Bat ka kinhon sipai Assam Rifles bat ki pulit ke Jilla Mizoram kilayo kem ya ki drop babean belatip kum ki kuli methamphetamine pasyong dor hadu shispa mriu pu nyau point kapun riu klur tingka ha Mizoram ki khubor ki babnia Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi mendagasni ulaya sami ki simbo jingkren shikipat nong shong shnong lengba ka Man Ki Baat Modi ulakren syapang ka jinglong kongsan banle yoga ha ka jing jongi baman lakasngi bat ulayat huru syapang ka khana jong avni ubana Gujarat ubalala banyakun ya ka jingpang Down syndrome tang da ka bale yoga Menteri Rang Badu Kari ulakin turu ya ki pai nong shong shnong baki de banthit ya ki tiar kitar basna hi da ki nong shong shnong ha ka jing rakhe ya ka tamasa lekmen ka ban salong shen khnang bo onla ban kintiu ya ki ba nakashnong ne vocal for local ha mausan ram jong ka jilla Meghalaya kibriyo ki ba na ki shnong ba marjan kilaya wanlang ban snap ya ki jingkren Modi ha ka program Man Ki Baat kinong shong shnong kila snap ya ka Man Ki Baat da ka jingkmen wat hapadeng uslap Menteri Rang Badu Kari ulaban halor kapang bade ban kintiu ya ki mar ki mata ba penmi da ki nong shong shnong bat kane kala sho jingmut bhai ki namar bon na padeng kini ki pai nong shong shnong ki da ka basnai ki tiar da ka kti bai ka jingmi ka baki yo ni ki khlau ki betap ka vocal for local kan yarap banang kintiu ya ki jing dawa ya ki mar basna da ka kti da ki pai nong shong shnong bat ru ya ki ki baki yo na ki khlau ki betap bat kane kan yarap ya ki ban yo ya ka kamai ka ji ka bayai ne Iba sounder SKG ilalet ban penyaso no yalade bat kaseng Meghalaya Trinamal Congress ringkat bat ki prahajar ngut kinong kershan jong i bat yakani lale hagajadon lang jong i state president ka Meghalaya TMC iba Charles Pingrop unong yalam kaseng umukul sangma bat kiwe kinong yalam hakasngi bala seng nongdim ya ka block committee hamau kerwat Southwest KHASI Hills iba kaji ila ong bakaseng Trinamal Congress kani kaseng hakaliang persya ka bahe tam hakajilla bat ila benrap baka TMC kan yo ka jingjob ka babun na ka benta gi pat nong shong shnong ka Meghalaya khnang bakin la ban pen sngaw ki sur jongki da ka ba phai no ka rukom trekam na ka ba jule baro shikata ha ka bia dei baka jing shnai ki surok lane ki lenti ya ki jat lengba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme MGNREGS ka Village Employment Council VEC jong ka we na ki shnong ba hetam hapo ka Lasken Community and Rural Development CNRD ka West Giant Hills District kilami siya khmat banle de kibut trekam bathamai bat kata ka long ban shnar ki pung dok ha kane ka long ka khubor Haga jingjingai kumbasan 4 kilometer ai na jawai ka balong ka district headquarter ka West Giant Hills ka shnong sa asnyang kala pendon kam ya ka but trekam thamai banwanra e ka roi ka par bat thau ya ki lat kamai ka ji ya kani ka project la penwandor na do usnem 8,000 khatnyo bala aya kani ka jingtorwana ka benta ka scheme bansnay ka pung pelang ka banlong ru ha ka jo ka por kum ka pung ru do ha ya ka balayo ya ka jing menjor bat ka jing mang tingka achwa hu thet i kani ka tha ni da am jing lalu ki ili ha chnong le benta yong skor am ko skor go lalu ti wo su tu lob de chnong i no ka da perdi te de mut chibun cham gi jing daya perkhat jengai daya thaulat bahai dengan dega lang thau yu kaniga jirap hago pendap isu tulak kita kani kapung pelang kabalong ru ha ka jo kapor kapung ridok ha jong ka dor barsnong sa snyang labu batai ha ka jaka ka bahe kumba 8,000 sauspa arpho square meter hapo jong ka scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act but kajinglut baro kalong hadu shiklor khat lai lak na kabunta ke nyotili ki project ling ba kajingerap jong ki saus pa lai phongmut ki nong trei ki batre job card
Taruh aja katnya, membakat lailak juga pungdoka, juga berkat yang ama teknikal, ngalas tu kejing jongki kelong ban wanra, ban generate revenue, juga fund pok kena project angnya, juga pun berkat yang ban sinan, juga kewek structure bahe, umdai tang bancu kang bancu ban dengan berkat yang telah sedang ban design. Yang ketiga check dam, terakhir lagi itu nanti napok kalau long ke bahe ke project. Kelakot kumba dunai ke sapulak ke struktur rantai. Kador barsnong kelathiet ya kejaka na ibreu shimet kenang babarok ke nong snong kindon kejing ngolong trai. Kejing mut kebahadian jong kene kekam kelong banwan ra ya kejing yo kamai bat ru ban long kum kejaka jingok kai. Dangshan la plepat ba ya kene kapung ridok ha da Deputy Commissioner ke West Giant Hills EBS Solia IAS ha kejing don lang jong project director ke DRDA IPK Boro EMDC ke sapai hababun dekar bat kiwei. Membat kini keskim ni sepak sungai kerman la wah mesti mengkuing nang yuk cok wo penhe kamu ni kepala ni nang duna ini tahu sini la MD kerman ni nang man ini tahu yuk cuna segi tahu congke itu bi tahu kendek ke kena kian bat MD kerman la kata hau yuk cuna segi tu bi ongi di homestay Kong mandawan di turis kamtu yuk di submit rak. Bureau Report DD News Shillong. Menteri Ketenat Kikam Bari ke Sorkar Pedeng Dr. S.J. Shankar ulapan pau badan kam banjai beteng ban nget ha kajing ade bat kiwe kiri bat kajing don kam banjai trailang ha pedeng kawe kari bat kawe pat haba ajing kren ha kajing alang jong ka United Nations General Assembly bat nyoput nyau ha New York ulaong baka perthai ka don kam ban pai biang sashisin sha kajing wat kajing suk kajing kiau hakiliang baro bat chakaroy kapar ka India kalong ka baskem ha kanong rim madon kam banya krenya suk bat wanra ya kajing ade hap deng kiri baper kum ka wei na kibenta bakong san banla ban penbet no ya kajing ya ken at jong ka Ukraine bat ka Russia u Dr. S.J. Shankar ulaong ba menteri rang ba adu kari Narendra Modi ha kajing lang jong u bat u president kari Russia u Vladimir Putin ha kajing lang jong ka SCO summit ulapan pau baka India kadon kajing nget scam ha kajing shong suk shong shngan bat kadon kajing snau kia ha kabiade baka kajing kajia ka badang ya hadu minta ha Mizoram ka kinhun sipai jong ka Assam Rifles bat ki pulit ka jilla kilala ban kurup shibon ki drug balakhen bean balatip kum ukuli methamphetamine ba shongdor hadu shispa riu punyo pon prapun riu klur tingka hajan ka khapot jong ka India Myanmar yakini ki kuli methamphetamine kibakhia kumba sanpusan point pranot kilo layo ban kurup nakawe kanong khayi ka kinhun sipai jong ka Assam Rifles kalakam bakane kade ka jingyo kurup bahe tam ha Mizoram ka Sorkar Assam kan bu kumba ar point sanlak ki jaldut ha ka jilla na ka benta ban pensa priang jingtip kumno ban penne pensa ya ka bat ki we ki kam ki biade bat ka mission director jong ka Jal Jeevan Mission u Kailash Kartik ulaya thu ba onsaya te bat kumba shi phongwat ki khana puli class 9 bat 10 kum ki jal dut nakabenta ki scheme jong kane ka mission ula benrap bakini ki khana school ki blasha jiet ken ha ban sha hi kai shwa arsni bakin snau thu bha chaphang ka ka jing khut bat ka kot ka khia bat ban tip ru ya ka e baki dei ban le ha ki shnong gi thau menta pat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong ka jing shet kalong arphulai point way degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat san point khandai degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong nyau pu nyau na ka shi spa min step bat khandai phuwe na ka shi spa janmit ka jing hap slap kalong sun point sun millimeters kandon ka jing hap slap ba malu mala ha bon ki jaka hashwa bangin pin kut no ngi pen kan mau ya phi ba ya ka ni ka khubor na lor ka ba phi yo i ha ki television phi la ru ban pe live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi phila arwan pe ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter shwaban poi shaka bakut jong ka thup khubor nganya pe biang sa shisien ni kimat ba kong san kintu menteri rang ba do kari Narendra Modi lang ba ka man ki bat bagi dei ban yalap shapang ki ki ba penni na ki snong ki thau ha ka ne ka ayom le kenen ban wan penyeso iba sounder SKG Shaka Trinamool Congress ringkat bat kinong kashan jong i thau ka Laskin Community and Rural Development ya ka pung ri do kha banlong kalat kamai kaji lengba ka scheme MGNREGS
Bat kakin hon sipai Assam Rifles bat kikulit ke Jelat Mizoram hilayo ken ni kidrok babean belatip kum kikuli methamphetamine basyongdor hadu shispa ndiu kunyo point hapun biu klur tingka ha Mizoram. Teparlok katung ilapoi syaka bakut jong katuk kubor jengi bentaga janmiet hadu bangin dia syambiang bat pila syai kesngi kublai pi baro.